Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Khasi Hynñiewtrep Youth Council HYC Central Executive Council kepenrem juri kejinglek kambian jong niam pyrta shree hapoh ko ïingmane Kyrshan hakasnam Mawlynnong East Khasi Hills District kebelajar dan hakini hindiat sengi balada kaseng hau kerwak leng bau presiden ubak roi ke parasnam kalau om baka jingle jong new Bri U ubak kyrteng akai stagar kabala ketak jur ya kejinglong kentang jong ïingmane bat kadai kejinglek kam tombor bersyak kirim ngai Kyrshan berkajing temu ban penmi ya kajing sengoy per niam hapoh kejela bat ban penbor ya kimat ni agenda jong ki hepat ya ka mla ban priang ke HYC kala Dawa nakatanat pulit bakadai ban kem mardor yang ni Bri U kumju ya ki waipat ki badan benta lada kidan bat ban pentikna ba udai ban yo e kajing pen saja kat kum ki kendon an ki bor ka an ki dai ban pen i ya kan nuksa ka babiang hakabaya dai bat ketika jingjia khanang bakum kini ki jingjia kinam jia shu hadin habot bat khanang banam don shu ki kam shlan ban le iki kam nyoben ya kan niam Kyrshan ka jalla presiden ke HYC kan turu ya ka sarkar bat baroh ki badan benta khamtam ki badan benta hagi kam jongok kai bakim dai ban shim sting ya ka te jingle kam be an rei ban pen sngau tho mardor chakin nong wan shanghai perthei ki bawan jongok shakani ka jalla bakin long ki badakar hakabaya dai bat ka jing sngau jong ki nong shong shnong ka jalla ki badan hakino kino ki jingai niam bat ban don boru bat ban don ru ki kendon terekam ki bahap ban bot perking habalik jurip ya kino ki jaka khamtam ki jaka le niam bat ki jaka kentang